Kohanmen ko para ha utrai Jesus Christ mentagisngi ha gospel ngi asngeu u Jesu Ukran sapang ke Jacob ke batmai bat ke Jacob ke barem nangta Ukran ru sapang ke lausni batmai bat ke lausni ke barem habangi pusan habangi page sapang ke neki atali ki jinglong ki bau Jesu Ukran ha gospel bamenta kasngi ka khot ka were ngai phiru ban pusan sapang ka jing em bro jungi ka jing em ka batmai bat ka jing em ka barem menshwa manga ban mapi ngidon ka jing em ka barem ka jungi ngitip banado basdang u khon reu u langap u lahap ha ka pop ha ka jing temrau jong ka pop umla dalade ban light na ka pop henry hadin ka jing wan jung Jesu u Jesu pat wanra ya kata ka jing em ka batmai ka jing long ka batmai na ka banta jongi ki basha temrau ha ka pop den mata ka daw Jesu ong nadu ka kalimat ka baulawan sa kana ka perthei ulawan na ka banta jonga jongpi ban wengno ya kata ka jing long barem ya ka jing em barem ya kata ka jing sha temrau jongi ha ka jing sniu ne ka pop kasang nilayo ka jing em ka batmai habang nilayo ya ka jing em ka batmai ka jing em ka barem ka jungi kata ka jing long basniu jungi ka jing long ba pop jungi ka jing shatam rau jungi ka jing ha ka pop kam deshu ban kam klan ban ye ka barem hanrei lada mangipat ngi sha ya ladi ba ka jing sniu kan shong manekan kan tap telep yang abade pi lada mangama pi ngidang aishu ya ladi ha ka jing sniu te ka jing sniu ha ka jing em ka junga ka jung pi ka khampalat lane kala ban panjat ya ka jing em junga ba jung pi lane kata ka jing shatem rau junga ba jung pi kanang kham krau kanang kham san kanang kham jat pan ban kane ka bau Jesu u khot wearing ip bangin pej bangin khme ila ka jong ka jing em manga ban ma phiru iwe pe iwe nadu kasngi ka bangi la yo pediang ya ka baptisma ngi la long ki bru ki batmai ka jing long ka batmai ngi la yo namar ya ka pop ka sang la side no barakhat ya kata ka jing long basniu jungi la weng no ya kata ka pop ka ba tap telup ya ngaba de pi nadu kasngi ka bala seng la pun la kha ya ngaba pi la weng no ha kasngi ka ba ngi long Kristen lengba ka baptisma te ngi la long ki bru ki batmai pej bat kmi ya la de hato mangaba na pi ngidang IT na em ya la de ha kata ka jing sniu lane ha ka pop ka bangyong ka jing em ka barem u Jesu pen kan mau ngai pi la de ki khun junga pi de ki breu ki junga pi de ki breu ki batmai de na mata ka daw pi hab ban yai ne ha kata ka jing long ka batmai ha ka jing em ka batmai ka jung pi lada manga ma pi ngi dang le ne dang im ya kata ka jing em ka barem ka jungi ha kata ka jing long ba pop jungi jing long ba sniu jungi kan mau u Jesu ong ka jing jot ha ka jing em jung pi kan sa long ka ba pala liang ka jing jot ha ka jing em ka jung pi ka ba pi pimla ban sniu thu ka ba ma pi pimla ban pediang bat ngi i hiro ko han men ko para ba manga ma pi sisin habangil persang ban em ka jing em ka batmai habangil yo ya ka ka jing em batmai ladang idang ngop ha ka jing sneu kata ka jing jot ka ba kham krau ngi i ha ka jing em jung i breu jung i ha ka ne ka thain ka jung i ne ha ki shnong ki thau jung i ro ki breu ki em ka jing em ka ba ha henry ha ba ki IT la de ha ka jing em ka basneu ngi i ka jing jot ha ka jing em jung ki kinong di kiat lene kinong ki ba em ha kinong ka pop ngilaban ai nuksa ha ka ta kerkom ha ka ne kaliang u breu u bala manshwa ba em ha ka jing kerni ha ka pop kiat ka jing di kiat lada sipor wi ka to lada ulala ban i ka to sipor henry ha ka we pat ka sin u ngop yang ha ka to ka jing di kiat ngiyo i ba ka to ka kiat ka wanra jing sneu arsha ne laisha ha ka jing em ka jung u kadesi sa thik kumba u Jesu Ukran ha ka ne ka gospel ba mata kasni den mata ka daw ko han men ko para ngi habban husiar ba ha ka jing em jong i ki breu
Kam tame mangam api ki khon ki jong blei ki balong ki Kristen ngi layo ya ka jing em ka batmai ban ngi dei ban nang yai ne akata ka jing em batmai jungi ngi dei banang pen he ban pen san banang pen roy banang pen scam banang pen jeliu ya ka ne ka jing em ka batmai ka jing em Kristen ka jungi ujisu lawan rai ka ne ka jing em ka batmai ban ngi la pediang ya ka ne ka jing em ka batmai ban ngi dei ban yai ne ha ka ne ka jing em ka batmai hoi ya ka jing em ka jung pi ngimla ban yai lai na ka jing pen shoy na ka jing wan tenru ubaman ne ka jing sniu ka bangi layo man swa hanrei kan mau ngidei ban nang IT susu yala dei hau trai tang ka jing IT ka jung pi hau tang ka jing ngai ka jung pi hau tang ka jing persang jung pi ban ong em ya ka jing sniu ngila ban yai ne hakata ka jing em ka batmai ka bau Chris ulawan ra ne wan ai hanga badapi ko hanmen ko para ha ka ne kasngi kat bangirang puson ya kani ka jing khot ka jung jisu ka jing em ka barem bat ka jing em ka batmai token ngin don kata ka jing shania ka jing IT ka jing ngai tang hau jisu namaru jisu hidala de ulawan ban ai yang abadapi barakhot kata ka jing em ka batmai ko hanmen ko para khaprep ki khmat jung phi support ngin duwai ban ngin IT la de how jisu u jisu balawan ra yang abadi phi kane ka jing long ka jing em ka batmai ban ngin lang ba ka jing ka jing lang ba ka jing IT ka jing lang ba ka jing shania lang ba ka jing persang jing banong em ye kane ka jing sneu nginang la su ban nang pan thamai su yala de how Chris and you are Jesus Christ. Amen.